Khublei ïa phi baroh paralok mo, te nga kwah ban pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel mo. Te paralok, ha kane ka por mo nga kwah ban ïathuh sha phi bad nga kwah ban wanrah ïa phi mo ïa kata ka result mano ba la ïoh ïa kane ka prize mo. Te paralok, kumba phi tip mo, ha katu ka sngi Saturday kaba dei mynshem taïew ba nga la pynïaid ïa katu ka prize competition mo. Te mynta la don iwei na pdeng jong phi ba la ïoh ïa kane ka prize mo. Te paralok, hashwa ba ngan pyni ïa kane ka video bad hashwa ba ngan pyni ïa ita i briew mano ba la ïoh ïa kane ka prize, te nga kwah ban ai khublei nyngkong nyngshap ïa phi mo paralok, ba phi la kyrshan ïa nga, ba phi la ïarap ïa nga mo, da kaba phi like, share, subscribe. Khublei shibun eh mo paralok ïa ka jingïarap jong phi. Bad paralok, U Blei un don ryngkat bad phi, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi mo paralok. Khublei shibun ïa ka jingïarap jong phi. To ai ba ma phi phi dang bha ki kamai kajih, to ai ba phi dang don ha ka met kaba shait ba khlaiñ bad phi dang don ha ka met ba koit ba khiah mo paralok mo. Te paralok, ïa kane ka jingkyrshan jong phi nga la sngew eh shibun eh na ka liang jong nga mo. Khublei shibun paralok ba ïeit jong nga. Hooid paralok, wat la kane ka competition mo ka long kaba rit eh, hynrei paralok nga ngeit ba phi sngewtynnat ïa kane ka video kaba nga pyllait bad nga ngeit ruh phi ïoh jingmyntoi lyngba kane ka video mo. Te paralok ba ïeit, khublei shibun ïa phi mo ïa ka jingkyrshan jong phi ïa nga. Bad khublei shibun ba phi la shim bynta ha kane ka video, nga ngeit baroh phi ïa sngewtynnat ïa kane ka video. Hooid paralok, nga tharai ka don ka por ba phin shem jingeh mo, namar ba ïoh lehse phim da don por namar ba phi ïa don exam, te kam lei lei kata mo, hynrei paralok na ka liang jong phi pat kat kaba phi la ei phi la pyrshang ban ïa shim bynta. Te hynrei ha kane ka khyllipmat pat la don na pdeng iwei jong phi ba la ïoh ïa kane ka prize mo. Te paralok, ngam tip ine i paralok i don aïu ban ong sha phi, hynrei te ale paralok ngin ïa sngap ïa i bad ale paralok ngin ïa shah shkor kaei kaba i don ban ong ha kane ka por mo. Te paralok, sngap ïa i bad shah shkor ïa i kaei kaba i don ban ong na ka bynta jong phi. Bad nga ai khublei ruh ïa ine i paralok iba la ïoh ïa kane ka prize ba i la kloi ban shim bynta ha kane ka competition. Nga ai khublei ruh ïa i mo. Te don bok ba ine i paralok ruh i dang ïoh shuh shuh ïa ka met kaba koit ba khiah. Don bok ba U Blei u dang kyrkhu kyrdoh ïa i bad U Blei ruh u dang don ryngkat bad ine i paralok mo. Khnang ba i dang bha shuh shuh ha ki kam ki jam lane hi long ka lah ban long ha ki kamai kajih mo, i dang bha shuh shuh ha kita ha kano kano ka liang kaba i leh. Te ine i paralok nga ai khublei ïa i shibun mo iba la shim bynta. Te paralok, khublei shibun ïa phi, khublei shi hajar nguh. Te paralok ba ïeit, khlem da pynslem shuh, ale paralok ngin ïa sngap noh ïa kane ka video mo. Bad ngan pyni sha phi ba la don mo ita i paralok ba la ïoh ïa kane ka prize, te ale paralok ngin ïa sngap noh ïa i. Te paralok, tang kane hi nga kwah ban pyntip sha phi bad nga kwah ban pyni ka result sha phi mo ba la don ine i paralok ba la ïoh ïa kane ka prize mo. Te khublei shibun paralok ba ïeit, te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat ban peit bad sngap ïa ki video na kane ka channel Mar-i-Lad Production. Nga dei i Balari Shisha Lyngkhoi bad nga don hangne ban ai khublei ïa phi baroh kiba la kyrshan ïa kane ka channel. Bad ngin nang ïai kyrshan ruh ha kine ki por bad ki sngi ki ban nang wan. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa kane ka channel na ka bynta kane ka video kaba la long ka jingmyntoi ïa ngi lang baroh. Bad shuwa ba ngan pynkut, nga kwah ban kren ki kyntien ai mynsiem ïa ngi lang baroh ba ngin don ka mynsiem ba ngin ïakhun ïa kino kino ki competition, la ngi jop ne ngi rem ruh, hynrei ka jingïai pyrshang hi kan sa wanlam ïa ngi sha ka jingjop bad ka thong. Tang kine ki kyntien, khublei shibun.